Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Wat hapdeng ka jingkop ki shipai ïada khappud ba ki la pynkhlaiñ bha ïa ki bor pahara ha shi lynter jong ka khappud namar ka jingïakhih ha ri Bangladesh. Phewse, ka Village Defence Party Sonapyrdi, East Jaintia Hills District, ka la ïoh kem ïa uwei u nong Bangladesh uba la rung be-aiñ sha India lyngba ki shnong khappud Indo-Bangladesh. Ka jingïoh kem jong ki VDP ka dei mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailar ha ka por kumba 5 baje janmiet, ha ka por ba ka VDP Sonapyrdi ka dang leit patrolling sha kylleng ki thaiñ jong ka shnong. Kane ka long hapoh ka jingïalam jong u President ka VDP u Bah Boykmen Myntoi bad u Assistant Secretary jong ka VDP u Bah Stephen Lamare ryngkat ki naik bad ki volunteer. Hadien ba la ïoh kem, la ïoh ban kylli tohkit ïa une u nong Bangladesh bad u la ïathuh hok ba u wan na Bangladesh ha ka jingthmu ban leit sha Lad Rymbai. Hadien ba la dep ban tohkit, ka shnong ka la aiti ïa une u nong Bangladesh sha Lumshnong Police Station ban leh ïa kaba donkam. Ka VDP Sonapyrdi ka la sngew lyngngoh ba kumno une u briew u la ïoh ban rung be-aiñ sha India ha kum kane ka por ba dang don ka thma poh ïing ha ri Bangladesh. Ha kajuh ka por ka VDP Sonapyrdi ka la kyntu ruh ïa ka sorkar ban pynkhlaiñ ïa ki bor pahara da kaba buh ïa ki infiltration check post kiba khlaiñ ha ki thaiñ Sonapyrdi, khnang ba nangne shakhmat ki briew na Bangladesh kin ym ïoh shuh ban rung sha India lyngba ki shnong khappud kiba don ha ka thaiñ.